Ki Arngut si paralog, uwei ubasmat ban netrelet kta, kadba uwei pat usmat bha ban duwai ha ublei. Don ka uwei ka sinong, basyong basa ki Arngut si paralog. Kini ki Arngut si paralog, uwei ukerteng urishi, uwei pat ukerteng usoni. Urishi bat usoni ki it paralog bha. Usoni usmat bha ban duwai ha ublei nong bu nong tau, bat usannya ya ki e baro ha ka jing penya jong u. Kadba urishi pat, usmat bha ban netrelet kta, bat unget basisin kasngi, ka jing tre si tom jong u kan numlong ne ano e. Bat ukmilenti ba unyok ke ti usok batiang. Ha ka wei kasngi, urishi bat usoni kila ya perkat lang ban tit no ka wei ka jakare bahe. Kenang ba kin yo ban tung jing tung ban kamai pisa kumba ki we ki yo ban di ki marap jongki. Hadin katu kat nesngi, kini ki Arngut si paralog liat tit lang ka we ka jaka bahe ban ya rep ya riang. Kenang ba kiru kin yo kamai pisa. Urishi ulet trelek kta man la kasngi, umju jong taj, utung jur utung keba. Bat upelut por ban sumar ki jing tung jong u. Kadba usoni pat, uklem net trelek kta, upenut por tang banduwai. Usoni haba uduwai, upan ha uplay bun penlong penman bhai ki jingtung jing tep jong u, klem dalet trelek kta. Urishi utrei minot klem jong taj, utip ban sumari ki jingtung jing tep jong u, utip yaka por ban penku ki jingtung. Uai kenda uai ki jingtung, knang ma kin he kin san kin long kin man bha. Kadba usoni pat, upelut por banduwai ha ublei nakabenta ki jingtung jong u. Klem dalet trelet kta watang sisien ro. Endala kut kasnem, ki jingtung jingtep jong urishi ka por ban od ban ket kaladei. Urishi bat usoni ki let lang selingka ban let od let ket no iki sembai. Enda kini ki Arngut si paralog kilawan ket ban od yu kau kaba na lingka jong ki. Maro Arngut si paralog, kila kit yu kau keba da kakali lur lingka, bat kilet di yu kau keba sayaw. Endala janmit, maro Arngut si paralog kila wan pai. Kadba urishi bat usoni kidang yaj bat kidang poi marsi tiang lenti. Urishi ulaong, kapisa bat di yu kau keba tiang ngadei ban yu banga kambun, namar ngalit trelet kta man lakasngi. Usoni ulaong, ngadei ban yo mga kambun, namar nga duwai ha ublay man lakas ngi buun penlong penman ni ki jingtung. Bat pilayo i ba ki jingtung ki say so baha. Urishi bat usoni kilaya bun ketin tang namar bagi kwa kambun nya kapisa. Kajing nya kan ad jong kini ki Arngut si paralog, kalajur bat kila poy hadu uput ba usim uha ban bishar ya ki baro Arngut. Urishi bat usoni kilaya tu ha usim halaki jong ki jingle. Usim ulah tau da kabut, bakumno ban penyasuk ya Knieh baro Arngut. Usim ubastat, kenang ba untip mano batrehok ban tung jingtung. Usim yu kau keba badang don skum. Uai si teng berni urishi si teng berni usoni. Bakin lek ban kuy saying. Usim ulaong, sawan rak la syai ngan sapej, mano badehok ban yok kambun ya kapisa. Urishi bat usoni, kisim yu kau keba ki lek rak saying. Urishi utang supoi haying, upen kuj u kau keba baro simit. Kadba usoni pat, usubuk kumto, uklem pen kuj, uduwai bat usani ha ublay, uklem dapet u kau keba. Hagas ngi keba but, urishi bat usoni kilawan rai u kau keba jong ki hakmat jong usim. Usim ulaong, plit shuwai ka berni jong pisoni, katno pilna ban pen kuj ya kiskum badon ha u kau keba. Usoni ulaong, ngasannya bat yang ngai ta ublay ba ukau keba jong nga ulakuj. Usim uplit ya ka berni kau jong usoni, ulap ba klempat pen kuj ya ukau keba. Usa kumtohi kumba ai usim. Usoni haba uyoi ba ukau keba uklempat kuj, ula kendet. Usim ula pensau tui usoni bat ulaong. Pensione usoni, ublay uera pikitu gibriu ki batre sitom, ringkat bat ki jing duwai. Usim ula aya kapisa kambun ni urishi, namar dema ubatere sitom bat ula yokhe ki usok batiang. Hadin ba usim ula pensiu tui usoni. Usoni ula sedang ba net trelet kta ringkat bat urishi. Hadin kata,
Kini Arngut si paralog, kilayo ban lumban lang ki sembay jong ki kambun ban hakas nem baladab. Lada episode tenat, singau like, share, bat subscribe ke channel bat sia komen.